Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ki kontraktor try muluk Jabatan Hapok Kasetri jangka All Meghalaya Contractor and Supplier Association kila led yakandu yu menteri bapet yakatana jengok ka yu Timothy Dishira ban kerpa no u ba kasorkar kan phariano yakikam kibada ki spaklur kibala themu ban pentre hekitan sora namar ba ki kontraktor try muluk kim kot bor satia ban tray namar ba ka pisah kala he. Tani kaji yakandu jongki kedai hatian ba kasorkar India lingba ke Ministry of Dona kalawan ra ya ke Integrated Sora Tourism Circuit Project kabahab hapo ka PM Divine kabahadu arspa lapulai klor tingka ya kabalamang shispa khatsau poin khandai psau klor nakabenta ka Sora Experience Center ha Kutmadan lai phupra poin khandai phupra klor ya ka Nokalikai Falls ar phupra poin nyopsan klor ya ka Mausmai Eco Park Shela and Riverside Development khalai poin nyop khandai klor Seven Sister Falls Viewpoint Khatway Point Northern Rio Klor Mausmai Kiev Khandai Point Rup Sauklor Arwa Kiev Sun Point Laipun Rio Klor Wakaba Falls Sun Point Arpupra Klor Bat Kawakalir Viewpoint Sun Point Khandai Pusan Klor Tingkah. Hari ini ilawan kami kendu ya Minister Tourism Department Timothy Dishira akaban wan banyakran harbayade baka project kaba Minister of Donor lawan dan Bu mau nunglim hashtag November acara pesan tingkat Bu Chief Minister bertunjuk bagi WGBD Minister juga Sorkar Meghalaya anti apa Sora abayade bagi ka Integrated Sora Tourism Circuit apa juga PM Divine abla funded ka Ministry of Donor abayade bagi ni ki tanda gini kisni kila out akaba kila club lang kidan lai sautali ki caka kumka arwa Kiev ka Wakaba Falls Development bat ka Wakalir Canyon Viewpoint kila club lang haju bat ya ka Seven Sisters Falls Viewpoint bat ka Mausmai Kiev person haju ki club lang kalawan ka kandai kror kani roi bat ka wei kawan kumbakan reu kror tam ter baide bagani iwan banyakran ba jigsisha mungkin ki project wakiwan ha ka setiap kejumi Devan Ailat iki lokal te nakaliang ka jong ula ong ba dan kalian ka guidelines naka funding agency ba umla pan pihak kita ringi la pensngoi yung pasisien ba ka location kadai la ka jong ka arwa kif kadai la ka jong ka wa ka ba kadai la ka jong te ka or kalian kadai la ka jong te sisien ba kadai la ka jong kediman pihak la ka jong ada kalong package tang tu kan nrai kam dei ba fin club lang haju lai sautali kiwi ki jaka ban klub lang pelong lang package sang haju marba kani kan penduk lat ini lokal sebab na ngiru ki babon ki cuma kinamla ina banyak compete beda juga kini ki jaka tu ông assure ba unsapia ini ya ka arwa la ka jong ka wa ka ba la ka jong ka wa kaliar la ka jong tenang ka Seven Sisters Viewpoint la ka jong ka mau my Kiev person la ka jong ya unsa kot ya ka director juga business un pia mut ya ka look ka badai be hakawai ka location namar ba kila club lang haju insya ya ka arwa Kiev ka wa ka ba falls bat ya ka wa kalian haju kala along be kawai ka package kawan kan recruit ka package jung ka wa ka arwa kalong san crore like penrio wa ka ba kalong san crore apura ka wa kalian kalong san crore ndai pusan te ki penwan be kawai ka package te ngi ong ba kum kani pinde ban penwan ka wai ka package nama ka dei la ka jong location te jaj ba pimla ma ni sutu kita ka guidelines jong ka world bank pi pia ha ka ta rukom ba ka arwa kan lej ka wai single tender ka wa ka ba la ka jong bat ya ka wa kalian ka single tender Tapi wang ni ki ka kalong open tender kan bagi ba participate ki have meet ya ka technical point ka technical bid but ka financial bid ka both you have qualify te da kila qualify ka technical bid it's open ya ka financial bid dekat bagi part qualify ka technical bid ka financial bid pa open kemungkinan tenda kalau salah ya kita tenda kila call ya tenda do art ndru tarik jong panai November ini kalau di ke online tu ya ya men tahu kan oh men tahu kan ya kita what kini ki company sukim don issue hire tela dah ni yo mangi kam don jing air yang yo Jika Jakarta kimtip jika dia mau hatiar ni makin yo, mereka apa ni mansub sublet tar ni
local contract. Namar ki batin semua tu ya kajing ni ki local semua tu ba ya kajing kumno ki kajing kundo mau habai dei baka sinong ka thau ke kajing long jong ka khendau kajing long jong sibun ki ba ni semua tu mangi kam hai ki kama ki ru habaki yo ya kakam ba ka long bagi satlat ini dah habaki satlat ini kan eu ba kin ai bet ini kakam department kita lagi registered contractor. Dekat department katip kambaha uno contractor ubadan ke capabilities kanu uno contractor ubadan ke capabilities kanu. Decision baki ai kakam lada uyo ujung ni lada dei bu uyo tang arngot lain ngot nyim sngo kata dei ban yo ni ujung ni ubalong capable bala bantrai kini kakam. But decision ni bagi government kabu time frame ide ban pendap ya within that time frame. But abaka funding kabiang ki nakaliang jong contractors ki laborers ki biang kam selap sistem implementation kam ke badang mentah badang thamai ya kini ke package implementation ki lasdang na diu kisnam arajar khatar karwai khatar mchwa bede bat kini ki EDB funded school te haga to ka por ka package ka dei be kawai ka package ka long sabu prakror te hadin ka jing interfere jong ka association te gila wan banyak duk ni banyak keren ni sotu bakam kampus nasional nomor bang teng mengiong ki funding agency ki don lagi jong ki guidelines te nyimban si bagi hablet bantiet ya ki jinghan jong ka ing bisa but hadin bagi latiet ya ki jinghan jong ing bisa ni layo ya ka judgment ha ka bak judgment kalau favor ini te kila direct ya kata syaka yo syaka government jong ka sarkar Meghalaya bagi dei ban pihak ya kita kikam but kajing pihak kita kikam kana long no nomor ba lingba kita ki guidelines ka baduna kadai like crore arko hakata kapon naka sabu pra crore kila pihak ka baduna like crore arko teki babun ba ki local ki ba la banyak participate ko por but kila yo credentials no te kumju ya bay dei bet kini menta ni ong kam dei so ka mai Andrai kadai bet ke ibat sini ki funding agency ruk nang kinsuk ila dia baka sukar bukan suk ila dia kadang ka khot de kawai package te lagi kendiat sini kini ru le hubunai August ni kan share kendu chief minister ila ekran chief minister bai dei ba ni te mau la ong baum sakot kawai ke meeting ka bai dei ba ngin saya don lang mangi bat ki engineers ki department ki lain department sebro bat ha kata ke meeting ngin saya ekran ya ke ba ni smutu ya kata ka jing ka joki ya ka bakin la ban pihak ngim kwa ban pihak juga nrai kumia ka building kumia mo ki jingkien nrai ki bala ban pihak pat i ong ba nu kumit di ban aila ni ba samar ni ngim dan la chuwe ni nam la ban lecture ni ki jela ni ikut tak ni jela ade na tak daw ni ong ba dalam ya ke bakla di ban aila be ki jela nang ba kini yo kalat ban trai